Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya pimenem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karkom im jong giri undai langit ndagi beriu kili ya be kata ka kum ka juk ka pamta kan kanduk kini ka jong uman barim bon ki ai baro ki balik uman barim ki ladu Ka jinglong jingman hakathan Chibinang ka bahap hapo ka Phulbari Police Station West Garo Hills kala nangjor ka jinga kan at jat benrio hak ba kitolong khubor kila pentikna ba arngot kiriu pat ba kila yap na ka jingmi ka jinga kan at hadian ba MLA barim ka Phulbari USGS tamur mominen bla Shah kat ba udamut ban thap kerteng yalade na benta banya khon ya ka election MDC ha GHADC kini ki arngot kila yap na ka jing Siat ki Pulit watla kajing persang bante la kami kajing kan at habaro ka wei ka met bad ha ka step rangap kajing Shah thombor umaminen bad wei pat ukertong hatura hajan ka office jong DC kalau penjur sho e kajing kan at hadian bu MLA barim urwan phai byang shala ka constituency ha ka por janmiet hadian kajing Shah u imam jong ka mos hatura ula Shah pendik ru ha ki pat bhur ki bala khang ru e ki dukan ki bade jong ki wei pat ki jaj bandrio kajinglong jingman ka bajur jong kajing kan an kala pendong yaki bor district ban penjari da ka curfew ar pasaw kanta haburo ka wei ka district West Garo Hills ban khangla na kajing nangjor kajing kan an kumjuru ula khang yaka internet ha ka district ar sngi kajing penjari curfew ru kala benang bedeng habapet yaka jinglong jingman minta hatura katba ki bor bade khmi kimpat pentikna yaka jingdon ki ba minsaw Henry ki tolong kubor ki yatho bagi don shipho hadu khat arngot ki baminsaw hakani ki jingkan at ki nong shong shnong hakati ka than ki la shong khop haki Ïing ki sam jongki katba ki bor pahara ki la ap pahara hakaling saudong kati ka than katkum ki kubor bre lum le yatho bo SP ka West Garo Hills wa Abraham T sangma minta udon hakashnong Chibinang ban pej banya ya jinglong jingman ban persang ban wanra ya ka shong sok shong san hakati ka than Chibinang ka badai ka jaka ba khamlong pedeng hakati ka than ka office jong ka GSU ka badan hakati ka jaka ka la Shah penjat ningkong hakinong penkulmar ban hadian pat kila Thang sai ki dukan badan hajan ka surok lailat Chibinang ka ba penlong hadu laipho tali ki dukan ki bla Shah Thang bat kala don ru ka jing bethei ki tendong le air gas ka bla kham penjat sho yi ki dukan ka wei pat ka khubor ble lum le tho bagi don lai tali ki Ïing jong ki nong shong shnong ki bla Shah wiang ding Hendai om shamdon kanu jing pentikna lagi don ni em ki ba minsaw hakani ki jingja kajing kan at kala nangjor hakapor news teng hendin kamiet hakba ki pat ba ki badon de ki spangut ki lami ringkat ki tiar pen minsaw hakayo ka badon ha Chibinang hadu kapor janmiet ki video jong ki pat ba jong ki artali ki jat benrio ki la pen sapryang hakirin san social media hadu banda khang ya ka internet Katkum kajing yatho ki nong shong shnong laong ba kajing Siat mar kalyang jong ki Pulit bat ki rupat ba kala beteng hanin kamiet bat kala kut no pat hakastap rangap kathan kadon kajing long jingman ka ba kham sneer wat hapding kajing persang ki bo district bat ki Pulit ban te lakam ya kajing kanat